bad ka khubor kaba nga don ïa ka ban ïalap hapdeng jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta. To ngin ïa phai sha ka kitab ba ar jong ki Syiem, na ka lynnong kaba 5. Ngin ym ïa pule kito ki dkhot namar ba ki bun bha naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter kumto. Te ngin ym ïa pule, hynrei ha kane ka kitab kaba ar ki Syiem, ka lynnong kaba 5, ngi pule hangne ïa ka jingpynkhiah ïa u Naaman. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la don uwei u briew uba kyrteng u Naaman. Bad une u briew u dei u rangbah paid ïapom. Lah ban ong u long u kapten uba ha khlieh duh jong ka kynhun ïa kaba la, jong ka kynhun ïaleh thma jong u syiem Syria. Nangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u Naaman u long u briew uba khraw. Nangta kaba ar, u long uba don burom. Namar ba ha ka jingïaleh thma, ha ka jingïalam ka jong u Naaman, u la ïoh ïa ka jingjop ha kiba bun ki jingïaleh thma. Te ngi sngewthuh ba une u Naaman u la ïoh ïa ka nam, u la ïoh ïa ka burom, u la ïoh ruh ïa ka spah khlem artatien, ka spah kyrhai. Lada ngi peit shisien peit, ngi lah ban ong un khuslai aïu shuh pat kyrhai kine kiei kiei kiba u don ha ka jingim jong u. Ka bor u bat ha ka kti, ka nam bad ka burom u don ha ka jingim ka jong u, bad ka spah ruh kyrhai. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u briew u long uba pang ñiangthohlieh. U don ïa kata ka jingpang ñiangthohlieh. Bad kane ka jingpang ñiangthohlieh ha ka phareng ki ong leprosy. Bad ha ka Khasi ym da dei eh jingpang ñiangthohlieh, ngi ong ka jingpang ñianglyngkut. Phi tip kane ka jingpang ñianglyngkut ha kito ki por, ka dei ka jingpang kaba shyrkhei bha. Kane ka jingpang ñianglyngkut ka dei ka jait jingpang kaba bam napoh napoh. Sngap bha. Bun bun sien ka ju bam na ki joint, ka lah ban long na ki kti, lane na ki kjat, ki khohsiew bad kumta ter ter. Bad haba kane ka jingpang ka bam na shapoh shapoh, bun ki briew kim tip ba ki don ïa kata ka jingpang. Ynda hadien hadien, ynda kato ka jingpang ka la bam, la bam, la bam nangto, ka sa shu paw dak malu mala ba ka thohlieh kane ka snieh doh. Bad hadien jong kata, ynda leit shim dawai nangno nangno ruh, ym don doktor, ym don dawai ba lah ban pynkhiah ïa kane ka jait jingpang. Bad kaba kham sngew shyrkhei ka long ba kito kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki shu kyndit, ynda haba ka bam na kine ki joint jong ka kti, ka kti ka dkut bad ka hap hi. Lada bam na kine ki joint jong ka kjat, ka hap hi kato ka kjat. Ka long ka jingpang kaba shyrkhei haduh katta katta. Nalor kata ka jingshyrkhei kata ka jingpang, ha ri ha kato ka por la ñiew ruh ba uno uno ba pang ñiangthohlieh u pang, u ïoh ïa kato ka jingpang namar ba u leh pop. Bad ka dei ruh ka jingpang kaba ïabit. Ka dei ka jingpang kaba shyrkhei haduh katta katta. Bad une u briew ba kyrteng u Naaman, lehnohei kata ka spah kaba u don, lehnohei kata ka nam ka burom kaba u don, haba kane ka jingpang ka la ïoh jaka ha ka met ka jong u. Mynta une u Naaman u don hapdeng ka jingrit mynsiem. Mynta une u Naaman u don hapdeng ka jingkordit. Mynta une u Naaman u don hapdeng ka jingsheptieng. U don hapdeng ka jingartatien. Tip kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong nga. Bad namar ba u Naaman u la tip ba kane ka jingpang ka dei ka jingpang kaba ym lah ban pynkoit ïa ka. U la khuslai shikatdei eh. Ba la ïathuh ïa ngi, sngap bha, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba hangta ha ïing jong u Naaman don kawei ka khynnah samla kaba na ri Israel kaba la shah ïa la mraw, nga lah ban ong, shata sha Syria. Te kane ka khynnah Israel, khynnah samla, ynda ka la ïohi ïa u Naaman ba u khuslai palat palat. Kane ka khynnah Israel ka long kum ka khynnah nongshong shakri ha ïing jong u Naaman. Ynda ka ïohi ïa la u jong u kynrad ba u khuslai palat, kane ka khynnah ka la ïakren bad ka tnga ka jong u Naaman. Ba ka la ong ïa ka tnga ka jong u Naaman, nga ïohi ba u kynrad jong nga u khuslai. Nga sngewsynei ïa u kynrad jong nga. Ah, ba lada dei ba u kynrad jong nga, lada dei ba u Naaman u ïakynduh ïa u nongïathuhlypa jong u Trai uba don ha ri Israel, u nongïathuhlypa ba kyrteng Elisha, un da la pynkhiah ïa u Naaman na kane ka ñiangthohlieh. Sngap bha. Kane ka khynnah Israel, sngap ïa kane. Ka dei kaba na Israel. Bad ki la ring mraw ïa ka sha Syria. Sngap bha. Bad ynda ka la poi sha Syria, ka la shong shakri ha ïing jong u Naaman. Bad ka dei ma ka kaba ïathuh ïa u Naaman shaphang U Blei jong ki Israel. Kaba nga mut ban ong ka long katno ngut na pdeng jong phi, ki khun samla kynthei, ki khun samla shynrang, bad ki para bangeit baroh, katno ngut na pdeng jong phi kiba long kum kane ka khynnah samla Israel, kaba ïathuh sha kiwei pat ki briew shaphang U Blei uba ngi shakri, kaba ïalap, kaba sakhi ïa u, ban sakhi, ban ïalap ïa U Jisu sha kiwei pat ki bym pat ithuh ïa u. Ne ïoh don na pdeng jong phi, ynda haba phi don bad ki riew pyrthei, ynda haba phi don bad ki bym pat ngeit, ïoh ba ïa lade ruh phi im kumta. Ïoh ba ïa lade ruh phi kren ïa kijuh ki ktien. Ïoh ba kiwei haba ki peit ïa phi, ki ïohi ba phi buaid, phi dih kiad, phi im sngewbha pyrthei, phim ju kynmaw ïa U Blei, phim ju leit jingïaseng, phim ju duwai, phim ju shim ïa ka Baibl. Phi long ka jingdum ha ka jaka ban long ka jingshai hapdeng ka pyrthei kaba dum. Pynban don ki khun Khristan kiba pyndum ïa kane ka pyrthei lyngba ka jingim kaba thala ka jong ki. Ba kane ka janmiet nga khot ïa phi ba phin wan sha ka jingkylla kaba mut. Ynda kaba kut kane ka jingïalap, ngan sa ailad ïa phi ba phin mih nangto na ka jaka ba phi don, phin wan shane shakhmat, ban ïeng hangne hakhmat, ban ai ïa ka rai, ban ong ngan kylla ba mut noh naduh mynta kane ka janmiet. Namar ba U Blei u ïohi te ba ka jingim jong phi ka kynriang. U ïohi te U Blei ba ka jingim jong phi ka sah ha ka jingdum. Une u Naaman, haba u la ïoh ïa kane ka jingpang kaba shyrkhei, u la khuslai shikatdei eh. Kane ka jingpang ñiang lyngkot, ka dei ka jingpang, ngan ong biang sa shisien, ka dei ka jingpang kaba shyrkhei eh haduh katta katta. Uwei na ki nongthoh kot bakhraw u ong kumne, ba u mraw uba poh tam hapoh Syria ruh um treh te ban ïa bujli ïa ka snieh doh jong u bad u Naaman. Namar kata ka jingpang ka long ka jingpang kaba shyrkhei bad kaba i ma, kaba i triem haduh katta katta. Hynrei kaei kaba la jia phi tip, Ynda haba u Naaman u la tip ba hangta ha ri Israel u don u nongïathuhlypa, u don u briew jong U Blei, u don u Elisha, u Naaman u la leit shata sha Israel ban leit ban ïakynduh ïa u Elisha, ba u Elisha un pynkhuid noh ïa u na kata ka jingpang ñiangthohlieh. U la leit ryngkat bad ka kynhun jong u, ki shipai kiba la ïabud ïa u. Bad ynda u la leit nangta, ynda u la poi keiñ hangta ha ïing jong u Elisha, u la ïeng shuwa shatai sha surok. Nangta u Naaman u la phah khubor sha u Elisha ban ïathuh ban ong, ko Elisha, nga la poi. Bad ynda haba u Elisha u la ïoh ïa ka khubor ba u Naaman u la poi hangta ban wad ïa ka jingpynkhiah na ka ñiangthohlieh, u Elisha u la ai ïa kawei ka jingmut lane u la phah ïa kawei kaba u Naaman u dei ban leh. Bad kata ka long ba u Elisha u ong ïa u Naaman, ko Naaman, leit sum ha ka wah Jordan, pynngam ïa lade bad sum hynñiew sien ha ka wah Jordan. Te men sa khuid na kane ka ñiangthohlieh ka jong me baroh. U Naaman ynda haba u la ïohsngew ïa kata, u la bitar. Balei kat ma nga ngan leit sum kum hangta ha Jordan? O, nga dang mut tharai ba uta u Elisha te un wan, un buh ïa ka kti ha nga bad un pynkhuid ïa nga na ka ñiangthohlieh. Balei ngan leit sum ha Jordan? U la bitar haduh katta katta. Hadien nangta, kita kiba ïabud ïa u Naaman, ki shakri ki jong u Naaman, ki shipai ki jong u, ki la ïa pynsngewthuh, ki la pynjai jai ïa u Naaman ban ong, ko kynrad, ngi la poi shaduh shane. Balei ym shu sum la ka sum mo, ïoh khuid kumno re kumno. Shu kohnguh kein, ïoh ba ka khuid kumno re kumno kata ka ñiangthohlieh. Bad u Naaman nangta u la shu pynkohnguh ïa lade. U la leit hangta ha wah Jordan. U la ngam ha ka sien ba nyngkong, ym pat khuid. Sien ba ar, ym pat khuid, ba lai, ba saw, ba san. U peit ïa ka snieh doh dang long kumjuh. U ngam ha ka sien ba hynriew, kata ruh ym pat khuid. U la sngewduh jingkyrmen. Hynrei ka ktien kaba na u Elisha ka ong, hynñiew sien men ngam. Bad ha ka sien kaba hynñiew kaba u la ngam hangta wah Jordan, ynda u la mih nangta, la shai kdar bad ka la khuid. Ka Baibl ka ong, te ka snieh doh jong u ka la long kum ka snieh doh ka jong u khyllung, bad u la khuid na kata ka ñiangthohlieh. Mutdur ma phi ïa kata ka moment, u Naaman un kynthih da ka jingkmen ban rwai ban ïaroh ka jingkmen bym lah ban ong, ba la pynkhiah na kane ka jingpang kaba ym lah shuh ban pynkhiah. Ym don jingkyrmen, ym don dawai, ym don doktor, hynrei la pynkhiah ïa u na kane ka jingpang. Mutdur ma phi, ynda haba u Naaman u la pynkohnguh ïa lade, ynda haba u Naaman u la leh ïa kata kumba la ong da u Elisha, u la mad te ïa ka jingpynkhiah. Ha kaba mynnyngkong, haba u Elisha u ong leit sum ha Jordan hynñiew sien, u Naaman u sngew bitar. Kynmaw ko ki para bangeit, haba kren ïa ka jingshisha, bun ki briew ki sngew bitar. Hynrei ban ïoh ïa ka jingpynkhuid, donkam ka jingpynkohnguh. Ba phin ïoh ïa ka jingpynkhuid ïa ki pop ki jong phi, donkam ka jingpynkohnguh. Kynmaw hadien jong kane, mutdur ma phi, haba u Naaman u la leit phai sha ïing. Just imagine. Kaei kaba jia ïa u Naaman? Ka mynsiem jong u ka kyndeh ban poi noh sha la ïing. Ha kito ki por ym pat don mobile, ym pat don telephone, ym tip jia aïu. Ka tnga, ka lok ha ïing, kiba ha ïing, lada don ki khun ki shu ïa ap lano i papa in wan phai. Bad kaei ka result kaba mih nangta? U la kwah eh ban poi sha la ïing. Ynda haba la bna ka khubor, o ba i papa i la wan phai, i la jan poi ha ïing, khlem artatien ki khun, ka kmie ki khun ki la mareh ban leit shaw ïa la u jong kpa. Katba ki lap, katba ki ïakynduh ha lynti. Mutdur ma phi, ynda u la ïohi ïa ki, u briew uba la duh jingkyrmen ban im, u briew uba ym don lad shuh ïa u ba un dang im. Hynrei ynda u la ïohi, ma ki ruh ynda ki la poi hajan, la kyndit ba kata ka ñiang thylli kam don shuh. Kata ka ñiang lyngkot ka la khuid lut baroh khoit. Ka jingkmen ka bym lah ban batai, ba la shad kmen ka ïing ka sem baroh kawei. Mynta ka por kaba u pang u shitom, ym dei tang u Naaman uba pang, hynrei ka ïing baroh kawei ruh ka mad ïa ka jingpang. Nga ngeit ngi sngewthuh. Lada don mano re mano ba shitom ha ïing jong phi, hato ym dei ba ka ïing baroh kawei ruh ka hap ban ïa shitom lang? Hynrei ha kane ka por ba u Naaman u la wan phai da ka jingkmen kaba khraw, la mad ïa ka jingpynkhiah kaba phylla, ka long ka jingkmen kaba ym lah ban batai. Na kane ka jingjia don keiñ ka khubor kaba khraw ka jong U Blei ïa ngi. Kane ka jingjia kam dei kaba shu jia ryngkat. Em shym la record ha ka Baibl khlem da don ka jingmut lane ka khubor kaba kyrpang. Ka khubor lane ka jingkhot, ka jingshisha kaba nyngkong kaba ngi ïohi hangne ka long, kynmaw ko ki para bangeit ba ïeit, ba ka ñiang thohlieh jong kine ki juk kiba mynta kam dei shuh kum ka ñiang thohlieh ka jong u Naaman, hynrei ka ñiang thohlieh kaba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei dei ka pop ha kaba ma nga bad ma phi ngi leh. Kane ka pop ka long ka ñiang thohlieh kaba shyrkhei tam ha ka jingim ka jong u briew. Kane ka pop ka bam napoh napoh, ka long u ñiang lyngkot uba shyrkhei. Bad kane ka pop rynjang ka la snoh ha ka jingim jong u briew, ka la pynsniew dur ïa ka jingim ka jong u briew, bad ka la pynjot ruh ïa ka jingim jong kiba bun. Namar kane ka pop te kam ïapher na ka ñiang thohlieh. Uwei u briew ha kawei na ki jingthoh jong u, u ong ïa kine ki kyntien: Nga dang lah bad nga dang kham jied ban ñiang thohlieh ka met. Dang lah ban ñiang thohlieh ka met baroh shi rynïeng, mat bam ka ksaiñ, mat bam kaei kaei, ban ïa kaba ka ñiang thohlieh ka mynsiem, bad ban kut ka jingim jong nga haduh jok. Hato phi la ju pyrkhat ne em ïa kata? Bun bun sien haba phi don ïa ka jingpang ha ka met jong phi, phi kulmar, phi mareh sharum shaneng ban leit wad dawai. Hynrei haba ka don ka jingpang ha ka mynsiem jong phi, haba ka don ka pop ha ka jingim jong phi, phi thiah aram bad phim sngew ei ei. Haba don ba pang ha ïing ha sem, ka ïing ka sem ka ïa kulmar bad ïa wad lad ban ïoh jingpynkhiah. Hynrei ynda don ba leh pop ha ïing ha sem, ïa la don kiba jngai na U Blei, ïa shong suk shong saiñ bad ym don jingpyrwa ei ei. Ka long kaba sngew shyrkhei eh haduh katta katta. To ngin jied ïa lade, naba kane ka jingpang ñiang thohlieh jong kane ka juk kaba mynta ka dei ka pop te, nga ong biang, kaba rynjang ka la ïoh jaka ban snoh ha ka jingim ka jong phi. Nga kynmaw kawei ka jingjia, nga la ïathuh ïa kane ka jingïathuhkhana bad ngan ïathuh biang sa shisien. U la don uwei u samla briew uba la long Khristan. Bad uta u samla u dei uba riewblei, u dei uba smat ban leit jingïaseng, u dei uba ïeit ban shakri ïa U Blei. Kumno re kumno uta u samla ha kawei ka por, katba u dang ïaid lynti, u la ïakynduh ïa uwei u briew. Bad uta u briew u dei u artist, u dei u nongdro dur uba stad, u nongdro uba stad. U la khot ïa uta u samla bad ong, ko samla, ïa seh ïa leit sha ïing jong nga. Bad uta u samla ba riewblei u la ong, ïa, ïa, ngin ïa leit. Ban da la poi ha ïing jong uta u artist, u artist u la ong ïa uta u samla, shong seh hangto, nga kwah ban draw ïa ka dur jong phi, ban pynïasyriem ïa ka dur jong phi bad ka dur khmat kaba lui lui ka jong U Jisu. Ba nga shu kwah ban shu shim malu mala, malu mala, ban ring dur ïa ka jinglong kaba jemnud, ïa ka jinglong kaba jai jai, ïa ka jinglong khuid ka jong U Jisu. Namar haba nga peit ïa phi ko samla, nga ïohi ïa ka dur ka jong U Jisu ha ka dur khmat ka jong phi. Uta u samla u ong, to, to, phi lah ban draw, shim, draw, shim sample na ka face ka jong nga, ban ring dur ïa ka dur ka jong U Jisu. Ynda la dep ban draw nangta, uta u nongdraw dur u la ai sngewbha khyndiat ïa uta u samla bad ong, khublei shibun samla, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad uta u samla u la mih noh nangta u la leit phai sha ïing. Hadien katto katne bnai, uta u nongdraw dur u la kwah pat ban draw sa ïa ka dur ka jong u Judas Iskariot. U la pyrkhat, u ong ba ngan draw ïa ka dur ka jong u Judas, kam long kaba suk kumba ka long ïa ka dur jong U Jisu. Hynrei ka dur ka jong u Judas ka long ka dur kaba arsap. Ka long ka dur kaba la lot spah, kaba kangar. Ka long ka dur kaba sniew, u briew ba la die noh ïa U Trai Jisu. Ka jingarsap, ka jingbymman. Ngan draw ïa ka dur u Judas, ka long kaba eh bha ba ngan ring dur. U la pyrkhat, u ong, i ngan ïaid biang shatai sha surok, lada nga ïakynduh ïano ïano uba i dei ban shim sample ïa ka face jong u, ban pynwan ïa ka dur u Judas, ngan ïoh ban leh kumta. Ynda uta u nongdraw dur u la mih, u la ïaid sha surok, u la ïakynduh sa uwei u samla. Bad mar shen peit ïa uta u samla, ka dur khmat jong uta u samla kaba i arsap, kaba i buit thuh, kaba i kangar spah, kaba i bymman, kaba i riewpyrthei bha. Bad uta u nongdraw dur u la ong ïa uta u samla, ïa seh ïa leit sha ïing jong nga, nga donkam ïa phi khyndiat. Bad ynda la poi ha ïing la shong uta u samla hangto. Bad une u nongdraw dur u ong, shah ïa nga, lada phi shah ngan shim sample ka dur khmat jong phi, ngan draw. Nga kwah te ban draw ïa u Judas. Uta u samla um banse, u ong, to, ba nga la wan phi lah ban shim bad ban draw. Nongdraw dur u la draw. Bad ynda u la dep ban draw, u la mut ban ai sngewbha, ai bai sha khyndiat. Hynrei uta u samla u la jaw ummat brop. Bad u ong, ko nongdraw dur, nga don ei ei ban ong ïa phi. Bad uta u nongdraw dur u ong, samla, me kwah ban ong aïu, to ong. Bad uta u samla u la ïam, u la dem la ka khlieh shapoh, u la ïam. Bad u la jubab bad ong, ko nongdraw dur, katto katne bnai mynshuwa ma nga u juh u samla nga wan ban shong ha kane kajuh ka shuki, phi draw ïa ka dur u Jisu ban shim nuksa na ka dur jong nga. Hynrei mynta pat phi draw ïa nga ïa ka dur ka jong u Judas. U nongdraw dur u la kyndit, wa, mano ba la pynkylla ïa me samla? Balei me kylla dur katne katne? U samla u la jubab bad u la ong, nga la hap ha ka pop. Bad haba nga la hap ha ka pop, la bun tylli ki bnai mynta ngam ju duwai shuh, ngam ju leit jingïaseng shuh, ngam ju bang shuh ban ïasyllok bad U Blei. Nga la hap ha ka pop, ong uta u samla. Bad dei hangta ba uta u samla u la sngewthuh ïa lade ba u la jngai na U Blei. Don na pdeng jong phi ki samla kiba la long kumta, kiba mynshuwa phi kup ïa ka dur ka jinglong riewblei, kiba mynshuwa ka dur ka jong U Jisu ka paw ha ka jingim jong phi. Hynrei mynta te ka jinglong riewpyrthei, ka jingarsap, ka jingkangar ïa ka pop bad ïa ka jingkwah brai ba phi la ngam, ka dur ka dar ka la kylla lut. Namar ka pop ka la ïoh jaka ka jingim. Ka jingshisha kaba ar ban ym slem ka long kane, kynmaw bha, Ka Jordan kaba u Naaman u la leit sum. Sngap bha ïa kane. Ka Jordan kaba u Naaman u la leit sum ka dei ka wah Jordan kaba tuid na Galilea, ka tuid lyngba ïa ka ri Israel, bad kaba kut jong ka ka poi ha ka duriaw kaba ïap, Dead Sea. Hynrei ka Jordan kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban leit sum, ngi dei ban pynngam ïa lade kumba pynngam u Naaman. Kam dei shuh te kata ka Jordan kaba sum u Naaman. Hynrei ka Jordan kaba ma nga bad ma phi ngin sum, ngin leit ban pynngam ban sum, ka dei ka snam, ka diengphna kaba na Kalbari, kaban tuid lyngba ka dohnud kaba pop kaba tyngeh, kaban lam ruh ïa nga bad ïa phi sha ka jingim kaba bymjukut keiñ. Katno ngut na pdeng jong phi ki ban shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ban ong, nga hangne ngam don lad shuh ba lah ban pynkhuid ïa ki pop jong nga. Ym lah da kaei kaei ban sait ïa ki pop jong nga. Ka ktien ka jong U Blei na ka Hebru lynnong ba 9 dkhot ba 22 ka ong, khlem kaba pynmih snam ym don jingmap. Khlem ka snam ka jong U Jisu, da ei yn sait, da ei yn pynkhuid ïa ki pop ka jong nga bad ka jong phi. Ngi donkam ban plie ïa la ka dohnud ba ka snam U Jisu kan ïoh ban sait ban pynkhuid ïa ki dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Ngan ïathuh ïa phi da iwei i jingjia khnang ban kham shai. Ka don ka jingjia ki snem kiba kham mynshuwa ba ki shipai ki leit ban sah sha kawei ka jaka camping. Bad ynda ki leit ban sah sha kata ka jaka camp ka jong ki, ynda ki la poi hangta ki la sher dara da ki tent. Bad kumta ki la ïashong, ki la ïasah hangta. Bad ha kawei ka sngi u don uwei u shipai, u briew uba la long mraw ha ki jingdih buaid, u briew uba la long mraw ha ki jingsniew. Um lah shuh te ban ih ïa kata ka jingmlien kaba sniew. Ka jingduk jingkyrduh ka la ban ïa u. Ha ïing ha sem, ka lok bad ki khun ki im ka jingkordit namar ka jingdih kiad, ka jingbuaid ka jong u kpa ki khun. La dap ram shi rynjang. Ha kata ka sngi u shong shabar ha ka shuki, u shim ïa ka kot sada bad ïa u khulom, u shong ka shuki bad ha kata ka miej u shim ïa u khulom bad ïa ka paper, u shim nangne bad u pyrshang ban thoh ïa ka list jong kita ki briew kiba u la shim ram. Uba nyngkong u thoh na uta uta la shim ram kata. Ba ar na uta uta la shim ram kata. Ba lai na uta la shim ram kata. Haduh ban da lut kita kiba u la shim ram. Ha trai u la total ïa kita ki ram baroh. Bad ynda haba u la total ïa kita ki ram baroh, u la lap bad u la shem ba kata ka ram kaba u la shim um lah shuh ban siew. Lada u trei, lada u siew kata ka tulop haduh ba un da ïap ruh un ym lah shuh ban siew ïa kata ka ram. U dem hangta marwei, u ïam pait dohnud. Bad ha ka jingshoh jong ka sngi u la ïoh thiah hangta ha kata ka miej kaba u dem. Ynda la shibit u la wan ïaid lynti u syiem. U syiem u shong da u kulai, u ïaid ban peit ïa kita ki kam, ïa kita ki shipai. Bad ynda u syiem u la poi hangta, u la ïohi ïa uta u shipai ba u dem hangta, u ïoh thiah bad kane ka paper kaba don hangto ka miej bad u khulom ruh kumjuh. Bad ynda haba u syiem u hiar na u kulai, u pyrshang ban peit une u shipai, u thoh aïu mo, balei ba u dem kumne. Ynda haba u syiem u peit ïa itai i paper, u ïohi ba pleng une u shipai u khuslai, u sngewsih, u ïoh thiah hangne ka jingsngewsih namar kata ka ram ka shah kaba um lah shuh ban siew. U syiem u la sngewsynei. U shim, nga mut ban ong uta u shipai, Ha trai eh jong kata ka paper, shuwa ba un dem hangta ha miej ban ïohthiah, u la buh, u la thoh ïa ka jingkylli hangta ha trai. Mano ban siew dep ïa ka ram ka shah jong nga baroh? U la thoh hangta ha trai. U syiem ynda u la ïohi ïa ita i jingthoh, u la sngewthuh ïa kata. Bad u syiem um shym la kyrsiew ïa uta u shipai. Hynrei u la shim ïa u khulom. Bad ha trai jong kata ka paper ba don ita i jingkylli, mano ban siew dep ïa ka ram ka shah jong nga? U syiem u la shim da uto ujuh u khulom. Bad u la thoh ïa ka answer. Ma nga u syiem. Ma nga u syiem. Ngan siew dep ïa ka ram ka shah jong me baroh. Nangta u syiem u la shon ïa ka muhor ïa ka seal ban pynskhem ïa kata ba nga la siew dep ma nga ïa ka ram ka shah. U syiem u la buh ïa ita i jingthoh hangta ha miej bad u la ïaid noh. Ynda uta u shipai u la kyndit na kata kaba ïohthiah, u la khuslai shikatdei, u la shim ïa ita i paper, pyrshang ban peit biang sa shisien. Ha ka jinglynga ka mynsiem, pynban ynda u la shim ïa ita i paper, u la kyndit, u ïohi ïa kata ka jubab hangta ha trai. Ma nga u syiem, nga la siew dep ïa ka ram ka shah jong me baroh. U la ïeng nangta na kaba shong kumno kumta, nga bakla, nga phohsniew na kumno kumta. U la bta khmat, ïoh ba kumno ra kumno u bakla. Hynrei ynda u la peit bha, u la ïohi ïa ka seal ka jong u syiem. Hangta u la kynthih, u la shad hangta. Namar ba u syiem u la siew ïa ka ram ka shah baroh. Ko ki para bangeit ba ïeit, mano ban siew ïa ka ram ka shah jong ki pop? Ki pop rynjang kiba phi la leh, mano ban pyndam noh ïa kita ki pop? Ka jubab ka long, ma nga u Jisu, u Khun jong U Blei, halor ka diengphna nga la siew ïa ka ram jong phi baroh. Dei namar kata ka daw, lada phim ïoh ïa ka jingsait ka snam u Jisu, ym don jingsiewram ïa ka jingim jong phi. Nongrwai u ong, ei ban sait ka thoh na nga, sa tang ka snam u Jisu. Ka don ka wah ba dap da snam, ba la mih na Kalbari. Ki nongpop kiba tyngeh tam, ha ka kin khuid kin mih. O kane ka janmiet kaba mynta, shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut. Jingmut ban ong, Trai, nga wan sha kjat ka diengphna. Trai, nga wan da ka jingngeit. Nga ruh nga long nongpop. Nga wan ban kylla kaba mut, Trai. Map ïa nga, nga la leh pop. Map ïa nga, nga la jngai na me, Trai. Map ïa nga, nga la pynmong ïa me. Nga la pynsngewsih ïa me. Nga la ïaid ha la ka jong ka mon. Ngam ju kynmaw ïa me te, Trai. Nga wan phai sha me, Trai, map ïa nga. Khadduh eh bad ngan pynkut noh. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ka long, wat nym pyneh ïa la ka jong ka dohnud, wat sngew sarong, wat ong kat ma nga, nga nga leit jingïaseng, nga nga la long Khristan, nga nga biang, nga nga duna aïu, nga long nongïalam jingïaseng kynthei, jingïaseng samla, lane nga long nongïalam balang, nga nga leh pop aïu, nga biang na dong sha dong. U Naaman u la jan duh ei ïa ka jingpynkhiah. Tang namar ba u sngew sarong. U ong, kat ma nga, kumno ngan leit sum ha Jordan. Kat ma nga, ngan leit sum ha Jordan. Don na pdeng jong phi ïoh ka wan kata ka mynsiem sngew sarong. Phi ong, ma nga, ngam leh kaei kaei kaba sniew. Nga ngam dei u nongpynïap briew. Nga ngam dei ba tuh ba lute ba ïeit baroh khoit. Ngan kylla ba mut ïa kaei. Hynrei ka Baibl ka ong, baroh ngi long ki nongpop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. U Blei u khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Pyndem ïa la ka dohnud. Bad ngan sa ïalap ïa phi ba phin wan sha khmat. Ym dei ba wan sha u Bah Wahlang, hynrei wan sha khmat da kaba phi shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut. Ban ong naduh kane ka janmiet ba mynta ngan kylla kaba mut noh, ngan bud ïa U Jisu, ngan ïehnoh ïa kato ka jingim kaba rim, ngan shakri ïa U Blei naduh kane ka sngi kaba mynta. Bad haba nga khot ïa phi shibit, wat nym pyneh ïa la ka dong ka dohnud. U Blei un kyrkhu, to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngin dem ki khlieh, ngin khapbrip ki khmat. Wat peit sha nga, wat peit shano shano, dem noh, khapbrip ki khmat. Dem jar jar ka lyer jong ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, dem ki khlieh jong phi, khapbrip ki khmat bad duwai jar jar ha ka jaka kaba phi shong. Ong, A Blei, me ïohi ïa ka jingim jong nga kumba ka long. A Blei, shabar nga paw kumba biang. Ki briew ba ki peit ïa nga kim ithuh. Hynrei hapoh ha lade marwei nga don ki jingeh. Nga jaw ummat, ngam don jingsuk ha ka mynsiem jong nga. A Blei, me ïohi ka ïing ka sem, ka paid ka pra. Me ïohi ym don jingsuk, ym don jingsduh jingmut ha ïing ha sem. A Blei, me ïohi ka jingtlot jingswai, ka jingkordit. Ha kane ka janmiet nga ïohsngew ïa ka jingkhot jong me. Bad nga pyndem ïa lade ha me Trai. Ngan aiti noh ïa la ka jingim sha me. Nga la ïaid sakma la slem ha ka jingim jong nga. Nga la ïaid ha ka jingdum, nga la ïaid ryngkat bad ka pop. A Blei, nga wan phai sha me. Thaw thymmai ka jingim jong nga. Bad lada phi kloi ban leh kumta, katba phi dang dem ki khlieh, kum ka dak ba phi ong, Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga. Ngan wan phai noh sha U Jisu. Shu rah ka kti katba phi dang dem ki khlieh bad sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, shu rah ka kti, wat lehraiñ. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Hooid, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Ngin ïa duwai, ngan duwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me long U Blei uba dap da ka jingïeit. Mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Me la kren ïa kiba bun kine ki mynsiem ba kordor, kiba sngewthuh ïa lade ba ki long ki nongpop, ki don hapdeng ka jinglong pop. Ka ñiangthohlieh jong ka pop ka la ïoh ban sar ïa ka jingim ka jong ki. A Blei, la pynsniew dur, la pynkordit ïa ka jingim namar ka pop kaba la ïoh ban trei. Ym tang ha ka jingim kaba shimet, hynrei ki longïing longsem ha ka balang ka jong me te Trai. Bad kane ka janmiet ki rah ïa la ki jong ki kti. Mano nga thrang ïa me, nga sliang ïa me, nga donkam ïa me, nga wan sha me. Trai, nga tip me long ka answer. Ha me ka don ka answer. Ha me ka Trai, me lah ban ïarap ïa nga. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh ïa ka jingim ka jong nga. Trai, nga wan phai sha me. Ïarap A Blei ïa kine ki mynsiem ba kordor kiba wan sha me da ka dohnud baroh. Kin shem ïa ka jingpynkhiah, kin shem ïa ka jingpyllait. Bad haba ma me men pyllait, kin long kiba la lait noh da shisha. Shim A Blei ïalam ka por ba dang sah baroh. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 532. Bad katba ngi dang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, phi kiba la rah ïa la ki kti bad kiba ym shym la rah ruh ïa la ki kti, don na pdeng jong phi kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, kiba don ki jaka kiba pher ba pher, ba phi ïohsngew ïa ka jingsawa, ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Lada U Mynsiem U Blei u la kren ïa phi, phi kiba don ki ïing ki sem ruh, mih noh nangto na ïing, wan shane sha ïing mane. Namar kane ka dei ka janmiet ba ngin wan ban pyndem, ban surrender ïa la ka jingim, ban aiti ïa lade ha U Jisu, ban wan da ka jingngeit. Katba ngi dang ïa rwai kane ka jingrwai, wan shane sha khmat, wan da ka jingngeit, wan da kaba aiti ïa lade, ban ong, Trai, nga wan phai sha me. Trai, nga kylla kaba mut. Trai, pdiang ïa nga, pynim ïa nga, thaw thymmai ïa nga. Nga wan sha me Trai kumba nga long. Ngin ïa ïeng lang. Wat kyntait ko Jisu jemnud. Bad katba ngi dang ïa rwai, sa wan kloi kloi, ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang bad phi. Ynda la wai kane ka jingïaseng. Ngin ïa duwai kane jingduwai. Kyntait ko Jisu jemnud. Sngewbha duwai ïa Blei na ka bynta kito kiba me la kynnoh. Duwai na ka bynta kito kiba me la ktah, me la kynnoh. Ïarap ba kin lah ban shim ïa ka rai na ka jingkut jingmut ban wan sha dujok kane. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Kiwei kiwei ruh mih na ka jaka kaba phi don. Wat nym lehraiñ, wan U Blei un kyrkhu. Lah ban ïeng hangto. Kiwei kiwei ruh wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Wan da ka jingkylla kaba mut. Wan da ka jingkut jingmut. Ban pdiang ïa U Jisu. Ban aiti ïa ka jingïasyllok. Kiwei kiwei ruh mih noh na ka jaka kaba phi don. Ki shynrang, ki shynrang, wat nym pyneh ïa la ka dohnud, wan noh, wan ban kylla kaba mut, wan ban pdiang ïa U Jisu Khrist ka dohnud jong phi. Wan U Blei un kyrkhu ïa phi. Ym don ka lad da kumwei pat, ym don ka solution da kumwei pat. Hynrei phi hap ban wan sha ka jingkyrkhu. Sha ka jingisynei, jingsngewhun. Kito kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, kiba don ki jaka kiba pher bapher, lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren ïa phi, wat nym pyneh ïa la ki jong ki dohnud. Mih nangto na ka jaka kaba phi don. Wan ban pynrem rit ïa lade. Wan ban kylla kaba mut. Wan ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Jisu. Wan ban pynrem, wan ban surrender ha ka kjat ka diengphna. Ka jubab ka don ha ka diengphna ka jong U Jisu. Mih long ba ïeit, shim ïa ka rai na ka liang ki shynrang, wat pynlut ïa ka pyrthei, shim ïa ka rai. Mih na ka jaka kaba phi don. Nga rai bad nga kut jingmut ban buh ïa U Jisu. Nga duwai ïa Blei. Kito kiba me la kren, kiba me la ktah, me la pynkynmaw. Ïarap A Blei ba ki lah ban wan sha ka kjat. Ïarap A Blei ba ki lah ban pyndem rit ïa lade, ban ong nga jied ïa U Jisu ka